khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka sorkar ka la pynjynsur bad plie biang ïa ki ïew ki het, ka leit ka wan, mynta ka la shah biang ban plie ïa ki jaka jngohkai pyrthei da kaba buh ruh da ki kyndon ban bud ïa ki aiñ ïada Covid-19. Ka sorkar ka la buh ruh ïa ki kyndon ba kat kiba la dep ai tika kin ïoh ban rung ha ki jaka jngohkai khnang ban long ka jingïada. Ha ka 8 tarik u Nailur 2021, na ka liang u Nongsaiñ Hima, ha ka jingïakren bad ki katto katne ki samla kiba wan ïaid kai sha Ward's Lake, ki la pynpaw ka jingsngewkmen ban ïoh rung biang sha ki jaka ïaid kai, namar ba baroh shi katta ki shu shong beit tang ha ïing namar kane ka khlam. Ki la ïathuh ruh ba ha ka jingïohi jong ki, kiba wan ïaid kai ki duna bha ki Khasi, hynrei ki kham bun ki dei ki bar jylla. Jingsngew jong nga te ka long ba long kham sngewtynnat mo naduh ba la pyllait te long ngi khynnah skul bynta long ngi shu don beit tang ha skul ne college kumto ka mut long ka long boring eh kumto ka mut la ïa wan kai shane la long kham pyngngad. Long ba naduh ba la jia kato ka khlam te long la kham pher noh, ym long kum mynshuwa pat la long la bun briew la kham shngaiñ kein mynta pat la long kham ki briew ruh la kham duna. Namar ba shu wan hangne ruh ka mut ki briew ki hap ban ai shuwa ïa kato ka vaccine. Te tang kita hi. Shuwa rung te ki pan nyngkong sha ka vaccine certificate. Lada ngim don ïa kato te ngim lah ban rung hapoh. Tang ba ki ong ban hap ïa ka mask aïu te long la ban deng beit. Nga jingpeit jong nga te tip ka la don hi ka jingkylla namar ba ym long kum mynshuwa pat ki briew ruh ki ïa bun kiba wan ba leit. Te mynta pat la long kham i duna ngi. Ka jingpeit mynta ma naduh ba pyllait te ki la bun kine ki tourism kine. Ki mas pyllait ki la bun ha kine kiba na bar ri ngi. Khasi ki la duna ba ngi wan te ki ba long te hapoh reception list ruh long ki la bun te ki tourist. Long ka dei ka jinglait por hi ban pyngngad jabieng ban ïoh shongkai bad ki paralok. Sngewtynnat hi ban leh kynduh biang kumne ka shipor. Mynta la kham duna hi ki briew. Dei wan ruh hap wan, dei wan ruh hap wanrah lang bad ka certificate vaccine. Ban proof ba ngin ïoh rung hangne. Mynshuwa pat don.